ka khubor ka balapan khi ya kinu ich football hakeleng ka perthai laong bak entar memi kelas tang biang pan pau ke cingkwa ban soi Kevin De Bruyne u Kevin De Bruyne u de wei ne kirang lekai u pa pau nam tam ha ka perthai la tip ya u kum nong assist betebet bha u balak ban pule bhai ke cilekai bat u balak ban thaulat na ka banta ki parlok chung u ha bau don ha ka form ka babha u la ban pen kelai ke cilekai tang na ki kat to ke ki pas ki bapiang ha ka wei pat kaliang ke entar memi kelanang kiu kerdan ha kini ki snam ka ken hon kla khring ya ki rang lekai ki ba pawnam bat kalalong ka wei ni ki klop ka blastang man ku saprang ha ka Major League Soccer ki ba bon kinu ich football ki ngej baladau Kevin De Bruyne unlech sha ka ka klom kanang pan khlan shushu ya ka ken hon ka wei pat ka dau ka ba panlong ya ki ba bon pan ngej ya ka khubor ka deina mar ba entar memi ka ju persang banwanra ya ki rang lekai ki badon ka kerteng ha ka perthai kumta ka jisa priang jong ka khubor kala penlong ya ki babon ban stang perkhan palese ka klop kadang watlat ban pen khlan shushu ya ka midfield jong ka ladangi pej ya ka rukom ya lekai jong Kevin De Bruyne ulong urang lekai ubala bantai ke silekai na ki benta pedeng jong ka madan ki pas jung u ki long ki bapiang bha bat ujula ru ban thep kol na jengai kan de kalong ka wei ni ki sap ki babon ki klom ki dang kwa ban yo ya u kum juro ki babon ki no ich football kelas tang ban modur paladau Kevin De Bruyne un poison tar memi un la ban thau ka chi trelang ka bai tanat bha bat ki wei pat ki rang lekai ki baklan ha ka kan hon ha ki rin san social media layu i bakino ich football kila banta arliang don ki basngo balada ka chinga soi ka urlong kan tar memi kana klan shushu kat badon pat ki baong ba ka chinga soi kan omlong ka basuk namar ki don ki banta ki bahaban penben kum ka tulom ka kontrak bat ki wi pat ki banta ladangi pej ya ka banta ka bayade bat kan tar memi ka klop ka don ka thong ban yai long ka we na ki kan hon baklan tam ha Major League Soccer kumta ka chingwat ti kirang lekai ki badon ka jingstan bat ka jing mentoy hamadan kalong ka banta ka bakong san bha ladau Kevin De Bruyne un poi sha ka klom kan om dei tang ka jing pen khlan ya ka kan hon hande kanang pen hero ya ka nam jong ka klom ha ka perthai football na kaliang jong Kevin De Bruyne ula pen i ki snam ki bala leng baudang dei we ni ki midfielder ubakan saitam ha ka perthai wadlak arta jung u klanang kiu hande ka jing start jung u pan pule ke cilekai pan pas bol pan thau kabu ka barang long ka bakordor bha dei na kana katau baki klop pa pher kidang kwa ban yo ye ke jing syakri jung u ki paj baru kelas tang ban motor palada kana ke jing soi ka urlong kan long ka kabu ka bhatam ban yo i ye ke cilekai ke betanan shushu ha ka Major League Soccer bon kino ich football ki ngej baka chingwan chung rang lekai ubadon ka kerdan kum Kevin De Bruyne kana kentiu ke sekhon ha ka leaks pat kan khreng ro ye ki bapon kinong pej na kaleng ka perthai Henry ha ka perthai football bon ki khubor transfer ki mi man kapor Henry ombaro ki ba urlong don ki por baki klop ki kran bon tayo Henry haden kata om la ban poi sha ka jing suthu jingmon kumta kinong ich football kidang ap ya ka jing permana paj ba shua ban siem ye ka jing soi ki ba on sapandam ya ki kot ki sla ki badon kam kawai pat ka banta ka babon ki bru ki tai ka dei karu kombo Kevin De Bruyne un la ban pen ia la ka sap ha ka Major League Soccer la un lech sha ka ne ka klom ki babon pat ki ngej pa ka jing start par ka jing sampang ju kanang penlong yu panlong we ne ki rang lekai u ba kong santam wata ka lek ka batmai ro na lor kata la da ka ne ka jing soi ka urlong kan penlong ya kan tar memi ban yo ya ka jing kersan na kinung ich football habon telikiri kanam jong ka klop kan sakiu bha ha kini kisnam bat ka chingwan jong ne urang lekai uba ponam kanang penhe shushu ya ka jing ithu pai pa